Sngi bakandai pau, hak kertek, pa bakun, siam bakut, amen. Kutra Jesu pensele yangi, daman siam bakut, jong me. Kikam jong ki apostol. Kalenong ka baar puar. Ku para bat ku pas ngap yanga, habang ayada yaladi hakmat jong pi. Haba kila yo sngo ba Ukraine hakaktin ki Hebrew, kila ngap jar bat Paulus ulaong. Ngalong uju balakha hatarsus, hasilisha, henry ngalasan larang ba hang ni ha Jerusalem. Kumukna skul jung u Gamaliel. Ngalayo ka jingkai ka baperking hakaan jung ki patemen jungi. Bat ngalalong uba IT lut ha ublay kumbalong maphi baro hang ni menta kasngi. Ngalasni wada ka jingyap yaki brio kubala buat ikan ikalanci. Ngala kem yaki sinrang bat kentai ngala tap yaki hakapatok. Uling do orang ba kodor bar baro jong kitemen kisan kila bansa ki banga kren ya kabasisha. Naki ngalayo kasiti balatho sa kipara banget ju hadamaskus. Kumta ngalalait hangta ban kem yakitu kibrio bat ban yalam yaki sa Jerusalem ba an penstom yaki. Kadbang adang lait linti hamar bangan sapoi hadamaskus. Hakapor siteng sngi antat kajingsyai ka baparnai na sun beneng. Kalathaba kendit saudong jonga. Ngalak kelan hakendau ba ngalayo sngo kasur ka baong hanga. Ku Saulus balai milek ben nyanga. Medei uai ku kenrat ngalak keli. Ngalong ujisu Nazaret ya oba pipin shitom ben ulaong hanga. Kibril ke badan bat nga kilayo iya kata kajingsyai henrei kim shimyo sngo ya kasur jong uta obala kren hanga. Ngalak keli ngadei benle ayu ku kenrat bat utrai ulaong hanga. Kijat bat tolet sa Damascus, bat an saya tu api hangta, ya kata ka ba ublay ukwa bapinle. Ngalamat la anak benta kata ka jingsya bapernai, bat kumta kilok jonga kila subutin yanga, bat kila yalam yanga sa Damascus. Ladon hangta ubrio baketeng u Ananias, ubrio bari ublay kat kum ka anjongi, ya ubah ki jubaro ki basyong ha Damascus ki burom sibun Uni ulawan syanga, ulayeng hajan jonga, ba ulaong, ku para jonga ku Saulus, tu imat biang. Markumta ngala imat biang ba ngalayo iya u. Ulaong, ublay jongi kepatumen jongi, ulajiet ya pi ban tip ya kamon jong u. Ban yo iya syakri bahok jong u, ban yo sngow ya kasur jong u hi. Naba pinsalong usaki jong u, banyak tu hakibrio baro, ya kata kebab hilayo i, bat layo snow. Ti menta, ya bat pidang up, yeng jod, bat tu pediang ya kebaptisma, bat tu sait no ya kipop jong pi, da kebakot kerpat, ya kekerteng jong u. Ngalalit pai si Jerusalem, bat kat badang adang duai haka tempel, ngalayo i ke jengi ipau. Hakaba ngalayo i ya utrai uba ong hanga. Tumino na Jerusalem, namar kibrio hang ni kit om pediang ya kasaki jong pi syapang jonga. Ku kenrat ngala jubab. Kitip ba haman ki sinakok ngala kem ngala syo ikitu ki banget hami. Bat habamela penyap, bat habala penyap ya usah ki jong mi Stefan ngahi ngala don hangta ngala ya menjulang ban penyap ya u ban ngala penpet ya ki jan jong kinong penyap. Here utrai ulaong hanga. Nama dengan sapha ya pi jengai sya ki gentle. Kipat ba kila sya skor ya Paulus haduk ba undadap keren. Henry hang nangta kila sedang berpertajam. Weng no ya u nak pertai. Penyap ya u umbit ban im. Kia kerkat dah kaba kawe ya lagi sabti ba dah kaba kenting siap sesun. Urang ba sipai ulah hukum ya ki sipai ban sim ya Paulus syapok kut. Bat ulaong bakin sempat ya u kenang ban syam ya kadau balai ki ju kia kerkat kumni persya ya u. Henry haba kilate ban sempat ya u Paulus ulaong ha orang ba perton ubayeng hangta. Hatu kebit bapin sempat ya uraman klem jing bisyar. Haba uta orang ba perton ulayo sngow ya kani ulalet sya orang ba sipai ba ulah keli ya u. Pinle kumnu utai ubri ulong utrai ri Roman du. Kumta orang ba sipai ulalet sya Paulus ba ulah keli ya u. Hai tu yang a sya pilong utrai ri Roman hoot ken la jubab Paulus.
Markum ta kibriu kepada ban suar ya Paulus kilakan ran na baru sipai orang ba sipai ulah tiang haba ulah sungtu ba Paulus ulah long utrai ri Roman ba ulah pha te kendri ya orang ba sipai ulah kwa banda hamtip tikna ya kata ke baki ju kikeno ya Paulus kumta andala syai ulah pha wengno iki kendri na Paulus ba ulah hukum kirang ba lingdo ba ya kedorbar banialum ti ulah syim ya Paulus bat ulah penyeng ya hakmat jongki Kehtien jong utrai ngi sungungu ya ublay kalanong ka ba ar ka batengi ya ka ka ba penkut ha kalanong ka ba arfuai haba Paulus ulah pan jingbet na urang ba sipai ban ong bang ukwa ban kran hakipat ba ulah kran ningkong ha urang ba sipai de ka Greek ban mentah hakmat jong kipat ba pada namar bukide ki Ju ulah kran ha kehtien jong ki Hebrew baru Paulus sedang ban batai ban yada ya ladi ban yatu hakmat kipat ba ya ka ka ba mau ule ya ka ka ba ublay ukwa ya uban le ba dia kata ka jing angnut ba maki wei pe wei kila angnut ba ublay de ublay ba le ikini ke baro bat hang ni ngin sayo ya ka jing yatu jong Paulus sa sisian pat ya ka jing kela ka ba mot jong ulai thu ba kumno ha kata kalentia jong usha Damascus kumno ma la le ya ka jing tmu ban penyiap eki Kristan ban le ben eki Kristan ban mon yalam eki se Jerusalem ban ulah saki hadu kata ban ong ba da ka jing smorit ban ong ba ma ha ka jing bam tip ulah don bentalang da kata ka jing sirhem kumbalong maki ha ka tu ka singi ma uru da ka jing sirhem ya ka an ya ka jing hikai jong ki department ulah don bentalang wat ha ka ban penyiap ya usaki jong utra Jesus Christ ka ban penyiap ya Stephen martir baningkong jong kabalang ka baki ju gila penyiap Hakani kajing penyiap lu Paulus ngala don tentalang ngala long unong bat ikijan ju kitu ginong penyiap ngala long uba menjur basaki ya kani kajing penyiap kini kajing ngongret kajong Paulus namar usungo tu ya kata ka kam ka bam ulale kajing bamtip ulale kajing bamtip bat kaniru ka penlong ya Paulus ban pet ye kitu kibre ke bawana ka tu ka singiru kiba persyang ban shop yu persyang ban le ben yu uru bat ong ba pi song shit la ni pi shit ham ka ni menta ka singi pi le ikini ke baro khat ngaru ngala da le teng men swa ka penlong yu ban dan ka jing ngolem ya ki brio la jong bat ka ni ka jing e jong Paulus ya la ki jong ki brio ya ki paraju pa ukwa ba maki i wei pe wei ru kin kala ka ba mot ba maki i wei pe wei ru kin yo tip ya jisu la rangi pule shakhmat ngin sa pule shaki shiti jong Paulus kam tam ka shiti shiki Roman ngin sri iba Paulus ong kloi wat bandu no ila diru lada kata kala ban ajing ya kipat Israel junga namar balai ke jingkular ublai ke de kipat Israel ka jing kinong ya thul pa baro khat de jing kipat Israel wat umesaya ro kat kum kado uhiar naka jait ban riu Israel ngakwa bakin laj lada kalong ba ngan laj no ila diru tang bakin laj kini kibriu junga ngakloi ban le ya kata ka jing ong ko jong Paulus ka jing thrang jung baki hinmen ki para jung ki ju kinyo ya ka jing pen ba u play ula pendep ling ba utra jungi uji sukres gani ka mensim balai namar usngu thu ba ma uru menshwa ula sha la le ya kita ke ha ka jing bam tip ha ka jing shung shit ba ula don benta ha ka ban pensitom ben wat iki Kristan amdai tang kata wat ban penyiap ru bat mentar ka juk khmat udan ka jing sngolem ya ki wei pat de ki juru ba maki ke basirham kin yo tip ya Jesus Christ kani ka jing terang ngiru kum ki government ka para ba ye ngidan kam ban don kani ka juk ka jing terang ni pan o tribe on ai ngi ka nu kani ka juk ka jing terang kum balong Paulus ban terang kam kerpang ba baro khot kin laj baki wei kin kala ka ba mot don teng teng pada habaki wei ki kala ka bomot ngi sedang menong jealous le ban sedang bisni ki sedang ban kran sniu pan ban ki haba ubri ubasniu menchua menta sedang ban lebha ngi sedang ban kran ki ba ban pen rem ban la ne ban kran ben ki kani ka mensim ko jong Paulus ka mensim missionary ngim da don kam ban le na ka wei kari na ka wei ka jaka ban yalap henry haki jaka ki bangi don ban don ni kani ka jing thrang ban don ni kani ka jing duai hapo ka mensim ka jing hem hapo ka mensim baki baro khot ki brew ken la
Namar Jisu wan ban yap nak benta jungi paro ban yai dwai ban yai pan na utra Jisu ban ang kenrat ba ye ai ke jing sha jo phi kan shai lang ro she ki wei pat ki bam pat itu ipi ai ki ro bakin kelab mot ai ba ma ki ro kin kenduk man siem ai ba ma ki ro kin wan bat kin ngai happy bat kin pediang ye phi yin pan na utra Jisu ya kan ni ke jing trang kan ni ke man siem missionary ke badan ha Paulus kan rem hangi i wei pe wei ro Mamangi wei pi wei ngin dan ka jo ka jing kia man siem na ka benta ka jing lait em jong ki wei pat ki men ki para jungi de se ki bala tip yo Jisu bat kum ju kham tam e ki tu ki bampat tip ki bampat itu ya utrai Jisu en ye ro ya Jisu Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing nget ka mela ai ngi ha ku jungi Jisu Christ un men jungi ba ka ding ju ka jing e ki bala pan raham ki do no jungi da mun siem ba ku kin kir siu biang hangi ya ka jing kermen berakar ku nak menta ka jing wan ka hima jome to ai ba ka jing ai jome kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi ki sembai kin pen kelai kolom brio man brio na shapo bat ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka buram jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi Kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing terang nak menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ker ku junam kan long ka buram bat ka jing ro shi junam amen kudono kutam Jisu tesin ai kemariang rap jungi Kristan tu duai na menta jungi